Hari ini video ini page kumdu pynkylla yaki inclusive class intervals yaki exclusive class intervals. Pan ini page ru hakon ko por pengin pyndonkam yaki exclusive class intervals pada hakon ko por pyndonkam yaki inclusive class intervals. Ti shop ingin page kata apa ingin page shaphang ki discrete data bat ki continuous data ngi ban tip shaphang ki dia. Ti ke eka continuous data ke eka discrete data. Ka discrete data ka data ka balaban shim tang ki whole numbers and Thop can only take certain values whole numbers dai. Ka continuous data but ka data ka balaban shim ki values ro. Kelum lang ki fractions but ki decimals. Ti shubung apa ban lum ki numbers happening 1 to 10. La dingi shim ka discrete data kita ki numbers ki ban 1 kin de bitang kum ne 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Kinde bitang kini ki whole numbers right. Kat bah continuous data apa? Ha continuous data apa ngila ban shim lang ini numbers 1 1.1 1.2 1.3 kin buon bagi numbers ang ni dai. Hadu ban poi hawai, hadu ban poi hau 10. Ti kani ga dai ka wai ga jing pair apa ka discrete data bat ka continuous data. Ka main difference actually. Ba continuous data ka ban shim ni decimal numbers ka ba discrete data bat kam la ban shim ki decimal numbers ka ban shim da ki whole numbers. Kan nuksa jong discrete data kan de data shubu ka ba pha ip ban lom ya ga jing bun jong ki khna ka we ga school ha class 1 dan kan ungut khna class 2 dan kan ungut khna kam tar dai kum ye kita gi data gi mla ban ai di decimal numbers ngi ban ai bi ki whole numbers. Continuous data part kala ban long ka data jong ka jing jrong jong ki khna kin don ki khna le si ki ba jrong shubu da ngi shim da centimeter kan ki ba jrong shubu 150 cm la ni 150.2 cm la ni 160.3 cm dai kin don bi ki decimal numbers ang to dai. Mentang ini pek yang ni kau data hang ni, kau beri data jong ki jingjerong jong ki sla, kau bangi tahu sentimeter, ki badan kau beri keper. Mat pindah pek bahagian ni data hang ni kau continuous data nomor bahagian dan kini decimal values ni deh. Tila rang aku apa cina frequency distribution table yang ni data, atau ngan cina frequency distribution table kau badan ki inclusive class intervals ne, kau badan ki exclusive class intervals. Ini persiapan pek shwa ki inclusive class intervals. Hakani ka table, kawai ka column ka record iki class intervals jong ka jingjerong jong ini kisla, but ingin shoot ho by length of leaves in centimeter. But kani kawai ka column par ka record ka frequency. Ti hang ni ngan sedang da ka class interval 1 up to 5 ka bamut baro kisla ki badon ka jingjerong ka preng ka 1 cm hado 5 cm ingin ka top hang ni. Lada pila dapat iki videos ki baya day baka exclusive but ka inclusive form jong ka frequency distribution table pintep pamenta ki class intervals ki ban buat ken long kom ni dai. Pan ngashwa ban pen kan mau biang ba uni usain umdei u minus nrei udei u dash. Kani kam dei 1 minus 5 nrei ga dei 1 up to 5 lani iwe hadu san dei. Tong inya nyau ya ka frequency menta. Kisla ki badan ka jinjrong 1 cm hadu 5 cm ki dan anutli. Nginda nyau nang ni ngi yo way ar lai sau san hendrio. Ya uni u 5.1 cm ngimla ban shim namarba ula tam yo 5 dei. Hendrei haka juga porpan ngimla ru ban include yo uni u 5.1 cm hakani ka class interval 6 up to 10. Namar kani ka class interval ka shim tang ya ka jinjrong ka ba 6 cm hadu 10 cm. Di hang ni PE balada ka data kalong continuous kumbalong hang ni kan jenjar ngi ban shna frequency distribution table da ki inclusive class intervals. Ini persyang no ban shna table ya kani ka continuous data da ki exclusive class intervals. Of course hang ni pila ban shim ki class intervals 0 up to 5, 5 up to 10, 10 up to 15 mat kum ter. Rita man yo ban hikai ya pi kumno ban pynkylla na convert ya ka inclusive form to exclusive form pan in pynkylla kini ki inclusive class intervals ki bangala shna lupa hang ni man ne shaki exclusive class intervals. Ban le ka tangin ha ban buat kini ki steps. Step 1. Subtract lani minus ya lower limit jong ka second class interval baru upper limit jong ka first class interval. Tihang ni lower limit jong ka second class interval nang ni udai 6. Upper limit jong ka first class interval pan udai 5. Ti 6 minus 5 kadai 1. Step 2. Divide ya ka answer jong ka step 1 dau 2. Ka answer jong ka step 1 kadai 1 dai. 1 divided by 2 kami 0.5. Okay? Step 3 part kaong subtract ya ka value by yo naka step 2 naki lower limits but add ya ka answer lani ka value by yo naka step 2 but ki upper limits. Ka answer naka value jong i bang yo naka step 2 ka day 0.5 day. Ti ban yo ya ka exclusive class interval baning kong hang ni ngan subtract 0.5 naka lower limit jong ka first inclusive class interval kamot 1 minus 0.5 kalong hi 0.5.
But ngan add 0.5 but ka upper limit jong ka first inclusive class interval ka but 5 plus 0.5 kalong 5.5. Ka lower limit ha ka second exclusive class interval part kan day 6 minus 0.5. Kan mi 5.5 but ka upper limit part kan day 10 plus 0.5 kan mi 10.5. Ka lower limit ha ka third exclusive class interval part kan day 11 minus 0.5 kan mi 10.5 but ka upper limit part kan day 15 plus 0.5 kan mi 15.5. Ha ka class interval ka baka dua part u lower limit un day 16 minus 0.5 kan mi 15.5 but u upper limit part un day 20 plus but u 0.5 kan mi 20.5. Pinapet menta kini ki class intervals kila day ki exclusive class intervals. Ki upper limits jong ki class intervals ki sedang biang kum ki lower limits ha ki class intervals ki bebut ya ki. For example, u 5.5 u badai u upper limit jong ka first class interval, u sedang biang kum u lower limit ha ka second class interval. Par kolong kum jua ikini ki wairo. Kato ka dei ka rukam pynkylla ya ka inclusive class interval sya ka exclusive class interval. Tong yin nyaw menta ya ka frequency. Kisla ki badon ka jingjrong hapreng 0.5 cm hado 5.5 cm pinapet na kate ka data hang tay ki don nyaw tali te ka frequency hang ne ka day nyaw ka frequency jong ka class interval 5.5 up to 10.5 ka day 1 namar pinap kan mau yaw new 10.5 ubaday u true upper limit ngimju shimshu ha ka exclusive class interval ka frequency jong ka class interval 10.5 hadu 15.5 pan kadai 5 but ka frequency jong ka class interval 15.5 up to 20.5 kadai 3. Dia kan ni ka video ngi learn shaphang ki discrete but continuous data but ngila tebru menta baban shna frequency distribution table ya ka continuous data bun sin hingi pyndonkam daka exclusive class interval but ban shna frequency distribution table ya ki discrete data pan ngi pyndonkam daka inclusive class interval. Ban ngila learn ru kumno ban pynkylla ya ki inclusive class intervals, syaki exclusive class intervals.